Stasiun 4 negaliang ke Good News TV ngi ai ku blai pi baro ka teng ka batiang tam ka jong utrai ban open im jong Jesus Christ. But stasiun 4 ngi priang sobahai pi sagani ka program jong Good News TV ya ka bangi pen poi pi malaga si blai ha ka por khari biji ha po YouTube bat ha ki local channel zukum jo. Badangit ba blai la kur khu pi ling bagi program se per ka ba ngio ling bagi jingruai bat kham tam ka khubor nga katin ka jong blai. Padangit bahagan ka singiru ublay un kurku ya pi baro ki bapai ya kini ka program haga jinglam jong mensim jong ublay kini ka long ka jing pathamai bor jong pi ka jing kersan ya ka jing jong pi ka malaga singi padahal ka singiru kum jong idon ki jing ruai ki bangin pet bangin sengap ki bang jing ruai ka ba ki khun samla jong ki ruai ling ba ka standing choir padangit begini ki jing ruai ka ba pen sengap ki long jing kurku ya pi pada kan singiru kumju ngidon kerpang nginyo ya gajing keren na iwe na I long keme jongi iba sebuna pedang jepi pi itu prejo snow baita ilong ikong balasuk warjri ikong balasuk insa aingi ya ka khubon tim jong blai bat ngi scam blai penan kami iling ba kan ka program bagalong gajing kerku yepi iba sngap bat ki papayaka de shwai ka bangini acha prang ngan puli kinti na tin jong blai ngi duai kabang la mensyam naga gospel kum u Yohanes kelana ka basipau ka record ka bakandai ter ka ongkum ni nga ngalong uta ujingkhang lada unu ru unwan besut apo naga unyo la em bat unyo la apo bat unyo mi no bat un syam ya ka jaga phalang baha unong tu uman rei tang ban yo tu bat unyo peniap bau nyo penjot nga ngalawan bagin yo ka jing im bagin yo kerhai ya karu nga ngalong nong ablang brot ubabha uta nong ablang brot ubabha IT no yala ka jing im naga benta kilang brot ubleng kurku gin tien gil pen snow tenginya duai atrai sesisin pat ngidam khmat jongme bangi aingu yeme ko trai medang ai yangi kalat I ka bagin im ka ni ka perthai bagin ya bagin yeng bagin trei bagin kata am lagi jingla jongi ko trai hande lagi jing kerku jome ngai ngo ime ko trai bangi yo ga jingsuk ha do no bagi mensim jongi Hapdeng juga syam jongi babun ki jingi kendu ki jingi le ki babun ka bangi syam ko trai ne bangi shani ame ngiyo ga bor hadu ka ni klemat mentah bangi duai ko trai ba lingba ka ni ka program ka jongi men kerku ner ka basdang hadu ka buai no lembaga jing alam jong mensim ba ko jome kerkhui ki jing ruai ka bangin snap bangin pait ai be long ki jing kerkhu yang ilang baro ka trai ki khubor naka mat kham tam ko trai ki jing kren ka tien jome ka ba shakri jome ko trai in sa ai ngi ka khubor ngi dubai men kerkhu le jong shakri jome ko trai ikong balasuk warjri penan kami in ta ka buram jome mat ke baro ka bangin snow naka tien jome ko trai ken long ka mana blai ye ka ji im jongi ka mana ka sngi pedang atrai bawa hai ke bangu tak ba ma bar klet igi pop kadang kang ipen sosi bon sene me namaru Jisu ngi wangi pan kini baro amen. Lada mila pechai nak macho
jong aku try. Oh raya yang rapat sa sisi, syakai jaka bangalap diang yamin. Raya tupin ko das namun bakodor, bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Jing lek lawai nan ne nan yo herno. Oh raya yang rapat sa sisi, syakai jaka bangalap diang yamin. Raya tupin ko das namun bakodor, bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Hallelujah, hallelujah, kan lo jing menong yana, lada Jesu wan bentapa, yang ke jing enta jonga. Hallelujah, jing menyana, kan salong da shisha, baji suan benar ke jing menyana. Oh raya yang rapat sa sisi, syakai jaka bangalap diang yamin. Raya tupin ko das namun bakodor, bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Bangan yo mapat sa sisi, ya kabor Jingtynjuh. Ngawan akmat jong pi hagan gapor banai khublei pi baro haga kerteng ga bathyang tam ga jong trai bot nom pen em jongi uji sukres hot khublei shibun i pastoru ibala pedyang sobhayanga shakani ka program jong ka good news tv hoi ka bajuwan chipi haki yeng ki sem ki jong pi ban yo asngau ya ka khubor ka babha ka jong utrai bu nong pen em jong Jesus Christ ka khubor ka babha nakab tien ka ba em ka jong ublei wat la hapdeng jong ka jingdon jongi hakani ka jing sha ate khom ki babon namar ka jingdon jong kani ka khlam covid-19 hendai ngi da sngongo e balingba ki kor ki bor ngiyo ban rung sheki yeng ki sem ki jongi hoi ban pinsngau bat ban ya selok nakaktin ka ba im ka jong ublei bat hoi kum ki para banget banginang yo hiru ban ya shakri lem ringkat bat ublei wat lakade tang ha ki yeng ki sem ki jongi hendai tu ai bakani ka jing te khom kanom te khom pat ya ki jingmut ji perkhat ke jongi ya kamen sim ka jongi ban shakri lat lut ya ublei kumbau jisu hi uloong bakita ki basyakri ha kita kisngi bakhaddo kin syakri ya ublei ha kamen sim bat ha ka bashisha tu ai bakini ki Jingtynjuh ki bangia kendu ru kin long penban kata ka lat ka ba nang la ban nyat yangi bangin la ban syakri ya uta ublei uba em utrai bu nong pen em jengi ha kamen sim bat ha ka bashisha
Ti hooi ngitip bangi don Hapdeng kapor jong ke Jingtynjuh, kapor ke bae, kapor ke belawan ra shibun ki jingkela. Ha ka jingim jongi shimet, ha ki longyeng longsem ki jongi, ha ka imlang ka saalang ka sensyar kadar bah baro ka ki kaksar ka jong u brio ha ka pertehi baro kowe. Hendai ha bakum kini ki jingkela ngi aingu bangi don ya ublei ubom jukela ublei ubelang uju henin minta bat syadu ki bom jukut ngi don ni kaktien ka jong u ka belong ka ju menen minta syadu ki bom jukut kalong kaktien ka ba im kaktien ka balak ban ai ka jingkermen kaktien ka balak ban ai ka jingim yang ngi ki ba pai bat ki ba wat ya kata ka jing shisha kaktien ka jong ublei tu hoi dah kena kapor ka khubor ka ba ngadon ban wanra shapi kalong ka khubor ka ba ublei u bu ha ga donut jonga kum ka Kynthei bat kum ka long kme banya sam lem sha ki para Kynthei bat ki para long kme ya ka jingya selok bat ya ka jingya ai mensim ha ka ba kum ka ni kapor hoi ngi kum ki Kynthei ba ki long kme ngi don ni shibon ki jingkit halaki jong ki benta halaki yeng ki sam ki jongi bat kani kalong kapor jong ke Jingtynjuh ka bangi don kam ban penmi ya la ka jong ke jing start ya ka jing ka but ke jing start bat ka bor baro kumno bangin penyat ya la ka jong ke jing em shimet bat kumno ban penyat ya la ka jong ka longyeng longsem kani ngamut tangi ki long kemi hendai hoot ya ki Kynthei baro ki don ki Kynthei ru lesi ki bom shim na shong kurim hendai ki badon ya la ka jong ka jingkit hala ka jong ka yeng kesem la ka dei ki kmi ki pa jong ki lane ya ki persa ki jong ki para ki hinmen ki jong ki don ya la ka jong ka jingkit te ka ka pot ngan kenthop lang ya ki Kynthei bat ya ki long kemi ki Jingtynjuh ki bangi kendu ha ka bakum ka ni ka por jong ka jing ka badon jong ka ni ka klam COVID-19 bat hoi bada kam dei tang ka ne ka Jingtynjuh ki wei lu ki Jingtynjuh ki bangi kendu hala ka singi ti haswa bangin ya chakmat banyo ka ni ka jing selok tu ngnya pendam lang ha ka jing duai ublei ukpa jongi uba Hapdeng ublei uba kra ublei uba donbor ublei uba hak ublei uba khut ublei uba dap daga jing jing snei ba ka jing ia ya ngu eme ablei ko pa ba kum ka ni ka por ngidang yo ban mane yeme ngitor ha ka khat ka jing snei ka jong me ko pa daga snam ka ba kodor ka jong khun be jong me utrai jisu ba trai be ablei ko pa ngi ai ngu ba me shashkor ba me sngo yangi atrai ngi ai ngu ba me pedyang ye ka jing mane ka jing shakri ka jongi ha ka ni ka por ko pa ngadwai ba men don kat ba ka ni ka jing shakri krishani ka shakri ka ba ret ka jong me ko pa ka khubor ha ka ni ka por ka jing selok kan long kin try ka ba me men persat men sim do men sim ba khoi jong me ngadwai kin try ka ba kum ka ni ka por krishan bor ki yeng ki sam ka imlang ka salang ka sanshar ka khadar baro ki jing don kam kin try ha ka ri ka jongi ba ka ri jong ka prathai ko pa kam dei ka ka jing ja ka ba mem shim yo i lot baro khot ko try be bar ke baro ki long hapo ka jing tip ka jong me ko try namar kata ka daw kum ki banget wat sha bangin ki win ko try ndai bangin chan nia bat bangin phai bet chame ba pedeng ki ni ki Jingtynjuh ruken pa ngin la ban long kita ki ban yang scam da ka jing nget ko pa be kur khu ke ni ka por ko try ngi pan bat pedang da ka bangu o tengu Jesus Christ amen te kum ta ka ni ka phang ha ka ni ka por ka long ka kamram jong ka Kynthei bat ka long kmi yala ka jong ka long yeng Hapdeng jong ka por jong ka Jingtynjuh hoi mentang ye sham ya kani ka jing ta kho bai ka jing kendu ya kani ka klam COVID-19 ni yo menta tang kan tu kan ni benai ka bang ye sham ya kani ka jing ni yo ya ki Jingtynjuh ni yo ya ki jing kala ki ba pher ki bangi hap ban ya pen bit ya pen byang ya kata ka rukom im ka babaro si katang im re menta kala kelalut ki don ki bada sham jin jar shisha hadu kata ban ya pen byang bat kini ki jing kala kalyang jong ka sarkar ka tanat ka koi ka khya kala ayangi kita ki jing mana kita ki kendon kita ki advisory kumno bangi de ban im kumno bangi de ban yat kumno ban bangin yat ban yeng mentrai ban kata man la ka sngi Hapdeng joka jingdon jong uni uknyang jingpang coronavirus henry ngitip hoit ka don ka jing so shep tieng boy ukta ya ka met ka jongi ya ka koit ka khya ka jongi ulong ra ka jing shep tieng yo ngi yam ngi yo iki khubor para shikata ki ba bon spa ki yam wala hoi ki don nu ki ba yo ka jing khya de kumta ka lawan ra ka jing shep tieng bat ka jing shep tieng ya ka jing yam jong ka
ya ka jingyap jong ka met hendai parabanget kamdai tang ka jingyap jong ka met ka bangi ngi de ban shap tiang hendai ka de ka jingyap jong ka mensiem kak tienu ble ka kran chai gdar ko ong ba ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap hendai ngi ai ngo ba dau trai jisu la wan man siu spa engi bangin lat na ka ni ka jingyap kata ka jingyap ka bom jukut kalong ka jing penya klan junom yangi nau tau blei jongi u blei ba et yangi u blei ba kwa yangi ban ai ka jing em ba bom jukut nek bas ngosi kalong ba menta yangi la thambor no da ka ni ka jing shap tiang tang ya ka jingyap la ne ka jing janjar jong ka met ngim shim pelle jing mut ban shap tiang ya kata ka jing bitar ka jong u blei ubala ban pha yangi ubala ban bread yangi ha ka dujok ding met bat mensim kak tienu blei ka kran sai kedar uji suwong shap tiang yauta ubala ban bread yangi met bat mensim ha ka dujok ding ndai kwa ban le kumta u kwa yangi ban pha sha u te kumta ha bagini gi Jingtynjuh ki wan le singi la ban ong sha ai ublei u don ublei u pet ublei u khmi kata ka jing pendap pen biang ke jong u ka baktin pharengi ong ka providence ka jong u ka don man la ka sngi man la ka klep bat ngi hendai ublei kwa engi bangin phai ngin shania ngin yang scam Hapdeng kini ki Jingtynjuh ngin ya phai chu ban pet ikit ka tu kan ni ki mat kumno ngi kum ki Kynthei ba kilong kmi ngin yang ha ka por jong kan ni ki Jingtynjuh ki jing bangi sham kalong ba ka jing pen biang ba man la ka sngi kum ngala ong ha shwa kala kul marlut min shwa dang step ngia kheng ngia chat ngia tiung ngia let ka tre ka ta ki khon ki ti ki let school bat ki let dala ki chong ki benta bat ki wan phai bat ka don ka ta ka routine ka bangi em man ka sngi hendai menta ka ta ka routine kala khong pong lot ki khon ki jongi ki don be ki yeng ki jongi baro shi sngi ngi ha ban pet ngi ha ban sumar ngi ha ban pen bet pen biang ye ki don ki ba san lu ki ba mnet tre ki shong ha yeng sam te kumta kani ka jing ngi ya kanu ni ka jing ka bangi ha ban ya don lang ha yeng baro shi sngi bat kani hi ka wanra om tang ya ka jing sautan nat bangi ya don lang bangi sngan baro shi sngi ha yeng hani ki wanra ru ki jing ki ba bon nang ta ka jing kala ha karukom im bat ki khon ki ti ka adjustment ka ki khon ki ti ki don kamban adjust ha kani ka jing kala ka jing wan jong uni COVID-19 ka jing ban bati ya ka por man la ka ski men shwa don da ka routine kata baje ban khethia kata baje ban sum kata baje ban bam kata baje ban creskol ban letre bat ka yad bet kata ka routine ba kalong normal hendai menta ya kata ka routine la pen kala khong pong lot ti kan ne kala long kum ko wei ni ki mau jing thot ki bangi hap ban ya pen biang thamai nang ta sa ko wei ka ba wan bha menta ka de ka jing shap tiang ka jing shap tiang yong ne khunyang jing pang kalong haddo kata ka ba don ba ki ba khlampat yo yo ta khunyang jing pang ha ka met ka jong ki ru ne ki la thau pen ban sa de ki wei pat ki jing pang ha ka met ka jong ki na mar ka jing don jong ka jing shap tiang ne ka tian ublei ko ong ba ka jing shap tiang ya ublei ka de ka jing sedang jong ka jing start ni shap tiang ya blame day ba ubdei uta ublei ubadei ma udei ban penjat yangi hoi walau la ban penjat yangi ne ujet ban it yangi ban pen im yangi ban pen bha ya ka jing im ka jungi ka jing shap tiang ya ublei ka long ban pen kyar yangi ban le ya ka no ka ba be an la ne ka ban ringkang ya ka mon ka ba khoi ka ba bet ka ba long ka mon ka jung ublei ka ba wanra ka jing bha yangi habangi bot ya kata te kan ne ka jing shap tiang bat ka jing tiang than ya uni khunyang jing pang ka ki stan ka kot ka khia ki ong ba ka pen no arsut ya kata ka bor ban ya le ya ki khunyang jing pang kata ka ba ki ong ka tin phareng ka immunity kadi ka bor ka met ka jing ubleu la thau ka bor ban don ban ya le ya ki khunyang jing pang ngi don kita ki ba ki ong ki antibodies ha ka met ka jungi ha ba rong unu virus bacteria ha ka met ka jungi ka don hi ka bor ban yele persha ban penyam ye kita ki khyang jingpang hande le si uni khyang jingpang ba thamai menta ka bor ka jong ka met jungi kam pa don ni kita ki antibodies ban yele persha te watla ngi la pen bot ye kini ki kendon ki ba ka tanat ka koi ka khya ka airu kidang don hi kata ka jing shap tiang ki ba bon shap tiang yo yap shap tiang ye ki jing ki ba bon ki ba wan ha ka yeng ka sam na ka liang ka yo ka kot nang ta ka pule puthi jong ki khon ki ti ka trei ka ta ka jing shap tiang ya ka jing her arsut jong ka kot ka khya kini ka jing shap tiang kala penlong ya ki brio ban ta wat ya ka jing mut jing perkhat ka jong ki ru
Tingi yo I baka jinglong jingman jong ka jingmut je perkhat jong ki brio ngila yo ish na wala ki lingba ki khubor ki bapun baki ba yo ya ka depression ya kata ka jing diau baka jing no arsut ka jingmut je perkhat don ki ba wat hadu uput baki la shim no ya la ka jong ka jing im no namar bakim la ban pen biang la ni ban adjust bat ka ni ka jing kala ka ba wan kensan ha ka jing im ka jongi ha ka jing ya lenti ka jinglong jingman ka jing im ka jongi nang tangi don nu gajing man sumari ki bapang ki basitom ha ki yeng ki sem ki jongi hoi da bawan ni covid-19 ni ong ba baro lai ple jing mut lut tang sepang uta covid-19 hne ki babon ki badan ki jing pang ki ba pher ki jing pang ki ba ban sumar ki ba ban le hospital man kasngi ki ba ban di dawai man kasngi ba ban le shibun ki kita ki lat jing ai jing sumar te haba wan kan ni Jingtynjuh ki long yeng ki shem ye jing kham tam ka kmi kham tam ki long kmi ba ki Kynthei ki yeng ki sem ki ba barabor hi ki haban kit ya ka khya ka shan jong ka jing sumar la ka de ki kmi ki pa ki bratmen la ni da don manu ki ba pang ba khrau yeng ka de ka jing ka ba ban khya ha ka terpeng ka jong ki nang ta ka jing ban besa ban beja ka jing bam yala ka yeng ka sem yala ki khon ki ti hoi ki don ki long yeng ki babit ki babyang ki bam don kam man khusla ya kata hne ki ba bon hi ki dai ki ta ki ba let belas ngi ban yo ya ka bam sngi min step man min miet kan ni kala de ka jing ka ba kraw ka ba ban ka jing khuslai ya ka jing mut je perkhat jong ki ba bon ki long kmi la se don na pedeng jong pi ka ni ka por ki ba pet ya ka ni ka khubor ha ka ni ka por bat ki ba ya lingba ka ni ka Jingtynjuh ka jingbom la ban pen bit pen biang shu ya ka bam ka di ya la ki jong ka long yeng ka long sem te ka ba kum ki ne gi jing ki ba khandiat ki banga ka do ka ni ka por kum no mangi ki Kynthei ki ba ban pet ya ka jing bit jing biang ha yang sem mangi ki long kme ki ba ban pet ya ki jing bit jing biang kum no ngin yang ha ka ba kum ki ne ki Jingtynjuh ka baning kong ka long don pat ka wai pakalat ka de tang ka jing shania ha ublai kaktian juble ka krenshai bangi de ban shania ha u bangi nim shania hala ka jong ka bor ne ban shania ha uble te ma u ban ka dolin ti yangi ni puli kata ka proverb dan nong balai khot pasan bangi shania ha uble ka ai kini ka jing shania ka mut bangi tip ba uni uble u bangi shania udai uble ubala ban le ai na ka benta jongi bon sien hi hamang ye kendo ki jing hoi ngi wat ki jing duai ngi wat ki jing duai ngi wat ki nong yarap ngi wat ki jing yarap bat bon sien hi ka juwan ro ka jing artatien hatu ngi yo ne em ka jing yarap hatu ka jing yarap kan wan da em ka tien uble ka sam shi spa arhuai ko nga khmet ki khmat che ki lum nang no ka wan ka jing yarap jonga ka wan na utrai hanrai haba ka perthai ka sukasan haka por baka sukasan haka por bang ngim kendo ki Jingtynjuh ka jingkali ka long hak kumno ngi ka ba kumno ka jing ya dai ka jongi bat uni ublei uba khot yangi bangin don ka jing ya dai bat u kum ki kristan la ngi khot galeri ki kristan bat ngim don ka jing ya dai ba shimet bat utrai jisu ngim la ban ong mingilong ki kristan ki kristan kiri kita ki bela itho ya jisu ku munong penem ki bela phai da gijing kala ka ba mut chau bat ki bela pediang ya ka snam ka jong u ka ba sat ya ki pop jong i barwa bat ki ba pediang ya kata ka jing pen perang da ka tien ka jong u blai bat ki Jingtynjuh ki ban pen perang ya ka jing em ka jong i man la ka sngi kan ne ka jing khot ya ki kristan let's say kita ki ba ki ong ka tien parang ki carnal Christians kidon ki bakam ki ki kristan ne ka jing em ka long ka jing em ka bamman ka bam pau ka bam pen pau ka bam sakhi ya kata ka jing em jing long kristan ka shisha ka ban pen shinna shi ki wei bangi don ka jing ya dai ba dublai te ka bakum ka ne ka por jong ka Jingtynjuh ublai uyo ite bangi don ka Jingtynjuh don ka pole singi ong ba balai ba ublai usngap jar balai umjuba hendai ublai upet bat u up bakini ki Jingtynjuh ki longkom ki atiar ki ban pen prang ki ban pen janai ki ban pen jan yangi ya ka jing ya dai ka jongi bat u ko mangalong haswa ngi tiang ya ka jing pang yo ngi yap pang kamet hendai ublai ukwa yangi bantai bakata ka immunity ka jongi na ka pop bangin don ya kata ya ka antibody ban nele persya ka pop bat kata ka antibody ka ditang ka snam ka jongu jisu
Kabangila menyelek persya, ya ka pop ban kentat. Ya kisni jong ka pop. Ya ka sni jong ka jingnyap de tang ka snam ga jong Jisu. Te ha ka bakum kan ne ka por jong ka Jingtynjuh. Ni shania ha ublay, ubla sius pa yang ngi da ka jingyap ka jong Jisu Christ. But habangi ong ni shania ha ublay, hato ka perthai kan ong. Oh ki Kynthei Kristan, kilong ki bom don bor. Kilong ki bom don bot lom. Ban yang halaki jong ki kijat. Ngiyo iba ka perthai menta baki penslur ba ya kata ka women empowerment. Women empowerment ban pen ko bor ya ka Kynthei. Hendai ngan ong ipi ka perthai kam don ya kata ka ikhtiar kala ban persang ban pen ko bor ki Kynthei da ka no ka jing pen ko bor. Hendai ka jing pen ko bor ka ba scam ban ka bala ban yang hadu ki shadu bom jukut. Ka de ka jing pen ko bor da ka ktien ka ba im ka jong ublay jongi. Da ka ktien ka Bible ban pen ko boring i da ka jing shisha ka ktien ka jong ublay. Bat bangin yang scam ha lor ka jing kular ka ktien ka jong ublay. Te kum ta kum ki Kynthei bat kum ki long kme Kristan. Sya engin pai, sya engin pet. Ngin pai tang sya ka ktien ka jong ublay. Ngin pai sya ublay ubala ban pen ko boring i da ka bor ka jong umen sim ba kot. Da ka bor ka ktien ka jong u. Mingin la ban yang ha kini ki por jong ka Jingtynjuh. Lesi pila ban ong ngala ban su ong tang ka jing ong tang na ka ktien ka jonga ban chu pen chulor ya pi nengan ong ipi nga kum ka long kmi kum ka Kynthei ngaru ngalong ka balayat ya kat to kat ni ki jing e ka jing im ka jonga ki Jingtynjuh ka jing im jonga ha ba ka jing pang kalawan ka bangla de ban yap ka jing duk jing kerdo kalawan ha ka bang nga shan jing e man pendap ka bam ka bam ka jing besah yang asam kita ki jing e ki Jingtynjuh ublai ula sha bangan yat leng ba hendai haba shania ha umdai tang man chu nget hendai ban shania war Hapdeng kita ki Jingtynjuh ublai ulong ubayai ne ban pendap ban penbiang ban pelat ban wanra ya ke jing pelat hakaya ke badiang hon duhun ke jong u tingi kum ki Kynthei ba ki long kmi ngilong barbor kita ki ngilong kum kita ki resort ki bas kem haka yeng ka sem ngilong ka Hapdeng jong ka yeng ka sem ngan pet kum nga hayeng asem ki khon mar sendrung hayeng kim wat da ka baburom yok pa ne kim ong ipa no mai image no ka kiba boni ki khon ki ti ni image no namar ka kami ka de ka Hapdeng jo ka yeng ka sem ka Bible proverb khat saw ka khat baning kong ka breu ka ba start ka te la ka yeng bat ka ba biet ka lit no ya ka dal ki jong ki ti ti kum ta ha ka ne ka por nga kwa man kan tu ban ai men sim lam ya ki para Kynthei ba ki para long kmi bangin wat ya ka ta ka jing start ka jong ublai Hapdeng jong ka ni ka Jingtynjuh khna bangin la ban yang bangin la ban long kita ki nong te ya ka yeng ka sem Hapdeng jong ka ni ka Jingtynjuh Hapdeng juga jing syam jungi bakini ki kendon ki bangi hap ban ye bot ke mangal ong haswa ke baka sorkar ke aengi ni hap ban ni adjust ban wanra shibun ki jingkela ni hap ban hikai ki khun ki ni hap ban hikai yala de ni dan kaman pen ko borel de da ka jing start ba ngin long kita ki ba om ki nong pen khen an hendrai kum ki khun Kristan kin long ru ki be Christian lem ya ki tanat jong ka sarkar ya ka kot ka khya haba ka ayengi ya ka no ka jingkun tu kan pham ya ki no ki kin don na ka benta ka baha ka miat lang jong baro ka tin ublai ko ong iet ye ki wei kum ma phi iet yala de bat le ye ki wei kum ma phi kwa ki wei ban le yala de bun sin ngila ban ong ungi that baka sarkar ka athan ka ta ki kindon lada ka sarkar hi kamshim jam palat yo pot ban persya ya ke jinget Kristan ka jongi ngide ban ko ngu ya ki jing penya jong ka sarkar ngide ban kom kilong kemi ban pet baki khon ki ti ka yeng ka sem ka jongi ki ko ngu bar ki bot ya ka jing lam lenti jong ka sarkar ha ka ba kum ka ni ka por jong ka Jingtynjuh kawai na kajing ka bangi shem ha kini ki por ki bamenta lengba ki jing pet lengba ki jing puli jongai ki jing ja ki ri ba pher kalong ka ne ka kalong ka ne ka jing ya kan at ka jing ya prat kata ka conflict ha ki yeng ki sem na malaya don than yeng baro shi singi la don ka jing ya kan at la don ka jing ya ka jing ya mai bat ka don wat ka jing ya pat liang ki yeng ki sem kini ki jing kumno ka kemi kan le kumno ka Kynthei kan le ni pule na ka tien ka jong blai ka Kynthei ka bastan ka di ban te la ka yeng kumno bangin long ki ba khan adkar la ra mangi ki Kynthei be ki long ki ni long ki ba blab ni long ki bom la sha ni long ki ba kwa ban ya siu kliang da ka basnio ha ka ba kum ka di ka por jong ka Jingtynjuh kai long yeng long sem jongi kin long ki ba pai ki ba pra
Ngitip bawat ki yang Kristan lu ki don ki yang ki be kendu ke jing jong ke jing penon kam kerni ya ki jing di iba penbuat ke jing yat makya jong ki khun ki ti ke jing yat lan ke jong ki haka ke jing im perthai kumno ban snang ban kraw ya ki kan ni ke de jing kit khli jongi kum ki long kemi kum ki Kynthei haki yang ki sem ki jongi ho rengkat bar ke jing kersan ke jong pa jo ke yang rengkat bagi jeng Kristan juki rangba ki badan hak yang kesam kum ki yang Kristan ni don na em ya kan ni ke jeng ya tei ya ke yang kesam ke jongi ke ai ke bakas ka balang ka kentu ni don ka bandon ka por jo ke jeng ya duai ni don ka bandon kam ka por jo ke jeng selong ni don bandon ka por jo ke jeng phliu jeng mon henrai hak ba kum ka ni ka por ni i ba ka social media kiwe ki jeng pen bernia kila kring bat kila tolet ya ka por ka jongi kila tuolot ya ka attention ka jongi habas dang ipasori la pulis dang na ka to ka yo anas nong ba sipau dekat ba sipau ba unong tu uwan man tu ban lute ban penyam ka kini hoaj ngamong ba ka sneo ka technology ka social media la ding nang man penon kam ya ka long ka babaha ka yarap yangi heneng yu i bangim don ka jing start man penon kam ya ka ngam keno tangi ki bedang samla la ni wat ki khlung bedang red south nem ru lais nem south nem ki la nang man penon kam ya ka phone ya ka social media te mangi ki long kemi long paru teng si kurem kemi don porsu manya selok kum no ban ya leng ba ka ni ka jing hendai la shu pet bet ka khubor ayu ja mano yo pang mano kot mano ja ayu ta ja ayu la len shop yang i tang da ka jing ko atip ya ki khubor ka niru ka long ka man sao ka ba kong san ka long mangintip ya ka khubor ka tin ka jong ublai bat mangintei ngin pen scam ya la ka jong ka yeng ka sam ha ka nongrem jong ka tin ka jong ublai khnang ba habuan kini ki Jingtynjuh ngin la ban yang ha ka nongrem kum ki Kristan mangin la man sakhi shi ki wei ya kata ka jinglong Kristan ka ba kumno ngilong nam ko melu ngilong nam ke jingshai syaka pertai Hapdeng jing ini Jingtynjuh de kumtan ka ne baro ka sedang na ka long yang ka ne baro ka ka kamram juki kimi ki pa baro ja ka por nga kwa ban kentu ba ka kamram jongi ki Kynthei bat ki long kemi ki badan bat ka benta ka ba kraw ka bantai ya ka yang ka sem ha ka kum ka ni ka por nga dang shen nga ngyo banyak kren ba katu ka ni ki nong tre jo ka kot ka khya ba jong ka social welfare ki ong ba ka ni ka domestic violence ka jing ya khi hayeng hasam ka jing ya sho ya dat hayeng hasam ka jurb ha do kata wat ka pas ngosi ka long wat ka jing bat bor ya ki khlung ki khna ka jurb ha ka ni ka por jong ka lockdown ha ka ni ka por jong ka jing kendu ya ka ni ka jing lengba ka jing don jong ka ni ka khlam kumno mangi ki kimi ki ngin le kumno mangi ki Kynthei ngin le hatong i dain em ban tip ya kata ka jing ya kata ka ngin dain ban pen kup ya la dia da kata ka bor bangin nang ban ya da ya la ka long renyang ki khon jongi ki badang red ngam ong dai ki Kynthei wat ki shenrang no ki dan Hapdeng ka ni ka jing mutlap jong ka perthai menta ka long wat ki shenrang ro ka dan kata ka jing bat bor ha ka ba kum ka ni ka por mangi ki long kemi kum no ngin ya da yala ki jong ki khon ki ti hatong in chamlan henre ki dai ki jing ki ba shisha ki dai ki jing ki ba bon sien ka don ka jing sha bu re no henre ka jing ka bangi don kam ban address bat kum ki long kemi ba ki Kynthei Kristan ni long ki batip ya ka hok ni long batip ya ka ni ka met ka jong ka dai bla thaw ka ni de kita ki nong kit ya ka dur ka jong blai ya ka jinglong mangin pen phalang ka jinglong ka jong Jesus Christ te kum tang ni de ban don ka jing kit khli ban ya da ya la ki jong ki ba it ba thanya ka yeng ka sem ka jongi hoi ban ya lu shabar wat shabar jong put ka yeng ka sem jongi wa ki snong ki thaw ki imlang sa lang no ban nong ki nong tai om ki nong penjat ha ka ba kum ka ni ka por jong ka Jingtynjuh te kum ta ka jing kali menta ka long kum no ba ka long kemi kan yang te hakini ki jing ki bangala ka do khndiat ni ki jing ki bobon kum no kan yang balai bakini ki Jingtynjuh ki wan hatu ki dai ki jing pen prang ni ki dai ki jing bishar yangi ngite bo bleun bishar ngite bo bleu don ka hak bon bishar yangi ki bru ki pop henrei mentang idang don hak ta ka ya jong ka jing ai ka ya ka bang ide dang mat ya ka jing isen ai ka jong ublai
kata ka jing isin jong ublay ka le risa halor kata ka jing bishar ong ka tin ka jong ublay Jacob no ma at khat bakhat lai. The mercy triumphs over judgment. Kumtang ide banyak kerpat ya kata ka jing isin ka jong ublay bingin le risa ha kata ka jing isin ka jong ublay kat bakal ya jo ka jing isin ka ya jo ka jing ai ublay kadang don. Nangitip ba ublay un sa bishar ya ka pertai. Let's see kani gajing wan jong kani gajing ka klam kani gajing tunjuk ka ba nyamat ka juk ka pot ha ka pertai barok ka wei. Hato ka dei kata ka jing play perdai ya kita gajing bishar ka jong ublay. Ngitip kum ki kon Kristan bagi kita gajing kin sa wan gajing tunjuk kin sa nang wan. Ndai hapdeng jo kini kumno te mangi nginyang. Kadau jo gajing hila singla ban kalak ban long namar bak ngitip ka de ka daw ka pop ka jongi. Ngi jet ba ya ka babakla ki jingmi kinde ki babakla ngi jet ban le ka ba snew ki jingmi kinde ki ba snew ki jing ki la bon wan ka jing em ka jongi le si namar ka daw jong ki wei ka jing le jo ki wei ngi la kala ban kta ngi la ban long victim na ne ka jing kala ban long nu na ka jing bom sut nyo ban bot ya ki jing maham ya ki kendon ki bla a ngi tingi sa yo ban wan ki jing ha ka jing em ka jongi te kumta ngin khmi ke nya la dia kum ki long kemi kum ki Kynthei ngi don hakan no ka jaka hakan no ka position ngi long em ki ba khan adkar ban jet ye ki jing jet ki jongi ba man la kasngi ban jet ek ka badai ban le ek ka badai kaktin ublay ko ang ba no batip ban le ek ka badai la da le ule apam ka shithi shu jakap ngi le apam kum ki long kemi ngi tep ka no ka bangi de ban le ka no bangim de ban le Hendai ngilong ki beri bon sien oi ngikum jet ya ka babakla hendai kan ne ka long ka Jingtynjuh yang ngi yo bangi ngat ngile singin ong bangi ki Kristan ong ngila yo map ka jing ki pop jungi ki pop ki bangi le baros kata la map yang ngi snui la song scam halor kata hendai hapdeng ka jing ya nanti jungi wat kum ki Kristan ki bla khar sien da ka jing sat ka snam ka jo Jisu teng ngi ngat ha kata ka baki ong ka sin of omission kapap ko mangalak do bangi tipte ka ne ka dei bangi de ban le an ngim le ka taru ka di kapap sin of omission kamut kapap bangim le ya ka bangi de ban le te kum ta ha ka kum ka ni kapor ngi de ban long ki ta ki ba start ban pet kan no ka ki rai ki bangi de ban shim man la kasni ban wat ka jing yarap la ngi don kam ka jing yarap kum no bangi la ban shim ya ki rai ki badai namar bun sin ye kendo ka ta ba ki ong ten padang ka dilemma ngim tep ngin shim ya ka ne kan no ka rai ka badai te kumta nginang pet shu ha ba kum kini ki kham ngi don kam ban yo ya jing pen sha na ki brio ho la ngi don ka balang ila ban yo jing pen sha na ki rangba jo ka balang ki pastor ki teman besan ki no yalam jo ka balang ban ai ngi ki jing yalam na ka baya dei na ka tin ka jo ublai ba ka jo ka por ngi don kam ban nong ki ba dam ba duai ban wat ya ka ta ka ya ka jing pen sha na ka tin ka jo ublai na kini ki khap ki ba menta bon sien ngala ju syam ki perlok para long kemi ada ki syam jing ki mare shaneng ki mare shadum ki mare syakadyang syakamon ki mare le si ngala ban ong ki kwa ban tip no te kan ne ka jing ka mang kenduk menta kan long no kum no la shali si singina den stayo ki mare no lada kim net makna sya kita ki nong knya ki nong khandu nengan ong ipi lada pi let teng ila chupen bor ki nong duai ru ban ong ni tu ya thu se nga ubleu ong ayu teng ngalong mangipen bori kitu iba duai ru lesi bakin ai kaktin ngi bangin sungut tungen bangin sungut tip ka ai kapan ja ka ai ban long kan ne ngan ong ipi kala ban long ka ban lam sya kejing bakla kala ban long ka ban lam sya kejing bakla namar baleng ngi kwa ki shortcut ngi kwa ki jing kerke bangin tip no bakan ne Jingtynjuh bangi ya menta lanung in lat no ngi let pha duai mdei bangin kwa bangin san ga jing im jing long men siam ngilet pha duai mdei bangin ong baleng ba kan ni Jingtynjuh kan pen prang ye ga jinglong jing im sim jonga em ngilet pha duai ba ta dia thu se ba la ne pastor la ne manu ki ba duai ublei ong ayu lanungan lat no nakani pin nam pat lat na da ublei thmu ban pen prang ye pi pin nam pat lat na to Jingtynjuh tat onda ba ublei ula pendap ya kata ka kam jog jing pen prang kenang bangin unla man penon kam yangi na ka benta ka buram ka jong u ha kani ka perthai ka badum ka ba mutulap ka ba kenryang bangin la ban long kita ki jingshai ka jong Jisu ka perthai ka badum
Te kum ta kum ki Kristan ngin ong ba ong ngila long Kristan tingi ngin lat te phi na ka Jingtynjuh. Ngi ba long Kristan ngin lat te phi na uni COVID-19 em mum yo ban rong. Ngi kam ngi dwaya ka sam ka ba khandai phuwei ngi kam name it and claim it. Hatu kata ka long ka badai barbor. Nanti ka hatu kata kam dai bengile na marba ka jing syap tiang omnya ublai ka jing syap tiang ka dai ka jing pang. Ka jing syap tiang ka ba kongsan ka dai bengin syap tiang ublai langi im ni langi yap. Ngin im na ka benta ka buram ka kerteng ka jong ublai. Ngin long ki ba yang scam Hapdeng ki eryong erngit ki mangya kenduk kum ki kon Kristan. Ngin syania ba ublai jongi utip khamba. Mdai ban long ki ba kerki ban wat no ikalat ban lat no. What Hapdeng Jisoo umdai ladang abuk ten parai Jisoo, he is not the security against the storm, but he is the security in the midst of the storm. Udai uta ujing shingan uban nak pan shingan yangi balak banyarap yangi om lengba nak ke eryong le Hapdeng jo ke eryong udan bat unyarap yangi hadat aduk bangin ngindakot ya kata ka jing pen kalador ya ka jinglong ke jongi baya Jisoo ngin seriem kadai kata kadai ka jing dawa kajong ublay yangi ki kon Kristan baya Jisoo ngin seriem dekum ta parlok ba ye ngindang ya kendu Jingtynjuh kum ki kon Kristan Jisoo shim ang 1p ya kalenti ka bakelut 1p ki jaka plang ki bakelut hoj unyalam yangi ki jaka plang bajerngam ki rut bajajai hendai wat langi ya datam ka serngeu ka jing yap ru unlong rengkat ka don ka por kadon ka por ba pentia ngi ki rut bajajai ki jaka plang bajerngam kadon ka por ka bangi haban ya leng ba ka tem ka serngeu ka jing yap hendai ulong ublay ubayai ne ubanam e yangi ha ka ta ka tem hendai ban pelat yangi sesiliang hendai un bat ya ka ti ka nyongi jongi banyalam bat bangin yo hikai ong 1p nga pi bathai ba kya ka jingkit ngan pen sting pi pat to hikai ru nanga uong to hikai ru nanga ka ai bu Jisoo la ya kan ka slakan do ki jing ki Jingtynjuh ya ulai jap alau ka ding pna na ka benta jongi usakran ben sa ka diang sa ka mon wong tu hikai nanga ulong uktin para bagi puli ka tien ka jong ublay ulong ma ba hikai yangi man la kasngi te kum tangin yat kum ki kon Kristan da ka jing slur te ublay kwa yangi bangin bud ya utang bangin bit ngin biang hakani ka met hendai ukwa yangi bangin la ban yang scam ban shanya ha u ya kata ka providence ka jong u kata ka jing pen biang jong u ya ka min sim ka jongi ka ban let chadu ka jing imbom jukut kani ka met kan kut no nyo pau propose nam hendai haba ong kumta kamut yangi bangin nom pikir nginom sumar ya ka ai ka bangi yo benta hakani ka pertai ka tien ka jong blai ka mangilong sordar hakani ka pertai ngi don kam man don ka jingkit kli ya kata ka jinglong sordar jongi hakani ka slakan do yangi ki Kynthei na do ka long yeng long sam jongi ngi long sordar ngi de man shim ka jingkit kya ba ka jingkit kli ya kata ka jinglong sordar jongi haka yeng ka sam jongi de ban ong banchia le hok bait bro shi sngi manchu puli ta ka bible tang manchu duai mtip chu iki kamram ndai em ka tien ublay ka jing duai ka long ka bor ka bakrshan yangi kumno ban le bet le renti ban le ka kom ka badai ya ki kamram ga jongi ka bangi don pendap man la kasngi kum kita ki sordar ki ba ublay ula pen ko bor yangi te kum ta ka ba kum ka de ka por ngi don kamban yang de ka jing nyet ba ka jing shania ha ublay isaya arfun riu khot ka balai ko ong men bat da ka jing suk ba jana ya ba penne ya ka jing mut hame nambau shania hame hatu ngi don nem ka jing suk ha ba kum ka ni ka por ngi don nem ka jing suk ha ka men sem ka jongi Jisoo ang ka jing suk nga ai happy am ko maka perthai ka ai nga ai manga happy ha ka perthai ka bon shibon ka jing e ngala job ya ka perthai te kum ta ka ni ka jing e ka bangiat menta ngimdai ban sungulungo Jisoo don rengkat ban ngi un ai ka ta ka jing suk bat ka tin blai ka ong no un bat ha ka jing suk ba janai ndai tang mamalumala ba janai ya uba penne ya no ya uba penne ka jingmut ka jong u ha bat ushani ahame ngim ki ke jengmut chaka diang kamon ngim mare sha mingi sha sab ngi sha tai sha thi manwa ni lanun kumnun pelat no yang ana kani nengin shania bet ngin yang scam ka jeng da ka jenget da jing shania yang da ka jing kermen kalong ka bor ka bakrshan yo brio ban ya cha prang bat ban yai ne what Hapdeng ki Jingtynjuh habangi don ka jing kermen mut ngi jam syaprang namar ngi don gejing kermen kum Kristan upol ong kum no shti bening kong koren khatsan khat khanda la datang ha kane ka jing em ngi long ki ba kermen ha ukres ngi long ki ba kord tam na ki brio baro
te ka jing kermen ga jongi kam dei tang ban koi ban khia ban bit ban biang hakani ka sla parthai hendle ko apostol Paul ong ka jing nginlong ki bakod tam lada ka jing shania jongi ka jing kermen jongi how Chris ka long tang menta nyo pho propose nem hendle ka jing kermen ga jongi ka long shalen dat sia ka jing imbom jukut ka bu jisu lapan khre engi ngin yang da ka jing yai ne ba ka jing sha slam klam ka jing yai ne omla ban kot sia ka thong ka jing yai ne unong yele kai sport la da open kre yele ban mare sport ma ban mare aka track and field uhap ban mare step man kasngi uhap ban le igi jing kilan met khnang ba ka dok sa jong u ka met ka jong u ka long fit ka blood pressure ka jong u na dong sha dong kan long fit but habu mare un kot cha ka thong tu uhap ban ke step man kasngi pendap iki kenta ki bu dei ban kilan met khnang ba ula ban job ka thong ngir ngi dan ka thong ublay ai ke jingkit kli engi ngidon ka thong ngidon ka taka nongru bangin nyo na ublay ondang ila let syakata ka ri ka ba uji sulap nkre engi handai menta bangidon hang ne ngidon kam ban yai ne ndai ban kwa ban la no na gi jing e Jingtynjuh ndai ban yai ne apreng kan ni ka training lengba ki Jingtynjuh kena ban pen klan iki dok sa jo ka jinget ka jongi bangin la ban yang scam bat bangin la ban long kinong job kinong job hoi hakani ka met hakani ka slak ndo bat ngin long kinong job sha lendat jong ka taru mangin yo e kanong kadon ko ka phrase ka bong ten pareng when money is lost nothing is lost ndai mentang yung kuslai ndon ka kamai ka kaji ka ekonomi ka yo ka kot jong ka ri ka yo ka kot jong ka parthai ka lahiar ga kalapan king khle ki nong sanchar hima jo ka parthai ki kulmar khle yo ka hiar kani ka ekonomi ka hiar kani ka yo ka kot ka jing mut ka jing thau ka thong jong ki ka long tang sha phang ka jing bit jing biang jong ka yo ka kot jong ka ne ka parthai sngi hne yang ki kontustan la khot shalendat jong ka ta ka yo ka kot jong ka ne ka parthai sngi te kum ta ka ong when money is lost nothing is lost when health is lost something is lost when character is lost everything is lost habangi do no ai ka pisa ngim do ai habangi do ka tu ya ka kot ka khia ngi do ka tu ka ne Gidon ke jing do nong kat tu kan ni. Hendai habang idu no ya ka jing long. Ngidu no iki baro. Iki baro kilong ke jing do nong sudah. Te kumta ka jing temu ka ba bam jukut ka jong ublai ka loman pen kala dor yang ngi bayar ngin long si dor bat ujisu. Kata ka de ka jaka ban pen kala dor yang ngi ban long si dor ba ujisu om play ondang ngila poisa beneng. Hendai kata ka jing pen long ngi ka dai menta. Hakane ka perthai sngi. Lingba ki jing Jingtynjuh ka de kata ki atiar ki jong ublai ki ba upenan kam bangin long shidor bat ujisu haka jing long character kadon ka jing ong ba la da pikwa man kiu chalor charisma will take you up there it's character that will keep you up there mo kita ki blu ki bat bit ki ba don ya ka charisma ki jing shong shit kala ban ki don ya ka leadership skill ka ra ki ka kentiu ki sjrong Hendai ban ne haga tu ka jaka ka bahajrong pidan ka mandan ya ka jinglong ka ba kensai bat ka jingtmu ka jong ublai pa kalau man pen kala dor yangi bangin don ne kata ka jinglong ka ba kensai ka ba seriem yo jisu te kum ta ka ba kum ka ne ka por ka Kynthei ka don ka man yang da ka jing duai ngam tip ka nungut nangi bilong kristan ngila ban em ya ka jing em khlem ka jing duai ka don ya ka por ka ba phla ka ba mayan ka ba penchat bor yangi Pipet menta kidon ki kon samla ko mangal ong haswa ki be kendo ya jingkerni ki jingdi papen buat kidon ki be kendo ya ka depression ki be kendo ki jing ki hab ban ya kendo ki counselors ki hab ban ya kendo ki adolescent counselors ki batrai haki sarkar haki hospital sarkar ba ki jaka ki hab ban ya kendo ki hab ban ya selok ya ki ban yo ka jing tengen ban yo ya kata ka jing sengu aram biang ka jing mut je perkhat kat nu tam mengingi la ban let cha ublai ubalong unong ya selok bat ngi man la ka sngi daw men sim khoi jong u ngi let cha u da ka jing duai bat ugla ban pen sting ula ban ai ka jing tengen ngi hapdeng jong ni ki jing te kum ta kum ki long kme ba ki Kynthei kristan wan nam kan sting ya ka jing duai pelat bor penlong ya ka bakan dai ka bakong santam ha ka jing im jong pidang step prangap pan bon no blai bat un pen sting ngan ong ipi ka met ka jongi ki Kynthei ngidon ki hormones
hoi barok ngidon ya laki jong ki hormon sa kamet ke jongi khamtam mangi ki Kynthei ngidon nu ya kita ki hormones ki bapenyat ya kamet ke jongi ya rukom perkhat perdan ke jongi bat anda ha bangi lapoi ki Kynthei ki lapoi karta kumta sau phautam san phautam ki ya kendu ya kata ka jinglong Kynthei ka baki ong ka menopause bat ha bai kendu ya kan ka menopause ki ong ba hoi kimna shu ban seiso ban pun man kha but ka jingklah ka met ka jungki ka wan ya kata ka hormonal changes ka met jungki but ka ne ka ta bha ya ka jingmut ju perkhat jungki ka teng ka song ko man lammer ngala ju kran bar ki bon ki long kemi ha ka baya dei bat ka ni ka liang ngan ong ipi ka ka bala ban pentingan man pechat bor yang ki long kemi ha banda bangila poi ka bukum kata karta ka de ka jingduai ka long utau kunjri ba pat scam yang mangila ban yang hapdeng jungki te ki Jingtynjuh ki baka met jungi ka Kynthei ka ya kendu anda habla poi ka ya ka bengi ben kendu ngide ban yang da ka ba yaro bat ai ngo yo ble bening kong Thessaloni san khat pra ka ong ha ka ai baro to phin ai ka jingu namar ka ne ken ka long ka mon ublei ha Christ Jesus shapi Philippi sau khot ba sau ko to phin yak men no how try hala ka sngi to nga ong pat to yak men ka jingkemen ka wan no Christ ba shong dap ha po jungi Unehmayal nomor prad kot besipawang ka jingkemen utrai ka long ka bor jong pi. Unehmaya ulet ban teipat ya ka keno Jerusalem. Wang ka jingkemen utrai rengkat ba ka jingking atyar. Wang ka jingkemen udah penken mau ba ka jingkemen jong utrai ka long ka bor. Ni syaitan ukwa ban tok no ya ka jingkemen. Ka jingkemen jo ka jingpen em. Ka jingkemen jo ka jingkermen. Ba utrai jongi ulong bala. Haki baro. Ulong sovereign. De kumta ngidon kamban bat ya kene ke jingkemen ngin yang da ke jingslur uble shimla ai ngi ka mensim juga jing shap tiang hnde jong ka bor ba ka jing it bat ka jingle arkar ba artemathi baning kong mahnyo Hebrew basar khot ba khan reu ko ang na markata te tu yong ngin yawan hajan da ka jingslur ha ka khet ka jingai ai bangin yo pdiang ya ka jing isin ai bat bangin yo sham ka jingai ai ban rap yangi ha ka por ba don kam de kumta uble khot yangi ban yang da ka jing slur ban le jaka khet ka jong u da ka jing slur ban pediang ya ka jing isin ai ba ka jing ai ha ka por ba don kam menta ka ka por ka bangi don kam tungin yang da ka jing slur bat ka wei ka ba ka Kynthei ka di ban don ka de ka ban len na di ji su ang ba ai ka ding phana len na di bot yanga ani ka jing khot ki kristan baro bat kham tam yangi ki Kynthei ngi de ban don ka ta ka jing long bangin len na di ngin wan sha na ka benta kiwe shwa na ka benta ka yang ka sam shwa na ka benta ka jing biang ju kiwe shwa dai yang ashwa ndai shwa what about me ndai shwa yang ashwa kani ka de ka jinglan na de ka bangin la ban yang scam hapdeng jo kani ka por jong ka Jingtynjuh yang ban hikai ya ka jing shisha ka ktien ju blai ha ka yeng jongi bat yang da ka ba keng gi atyar ka jong blai baro ya ka tu philaban puli Ephesus nong ban ri khat khat lai ki atyar ke buk bleu ang ka atyar ke jingmut ju perkhat ka jing dakhli jong ka jing penim ka atyar ke download ka jong iban yang da kata ka ban bat ya ka jing da shadam ka hok ka bu jisu ai bagin long ki balong bilong ready ka juti halaki jat da ka jing lang kloi ka gospel ka jing sup ki breu ki bopong ki juti bat ki de ki balong ready ban let ban long ready ban let jing let ngilung ide ban long ready ban ply ka gospel ka jong jisu sedang na la yeng mangi kilong kemi sedang na lagi yang kata ka deka kamram ka jongi ban shimnya ka state ka jingat abakum ka deka por bat ban mangalongon phong ka jing dakhli jong ka jing pen em bat ban ra ru ya ka wat lam ka jong ka wat lam ka tien ka jong ublai bila ban yang ha ka bakum ka ni ka por ngan penkot da kini kit khot ka ong maning kong koren shi phau khat ana bakum ta ubum utaw bum mot ba yang tu un sumar yo un kalon yang scam hau trai Baning kong koren khat reu khat lai tu da sharai phi tu yang scam phi ha ka jinget tu da leshlor yala de phi kum ki rangba tu da pen khlan yala de phi Hebrew khat ar funyo te kan ni ka tien sa shiwat shu ka pen I ya kata ka jing pen kan ria ai kita ki ai ru ki ba la pen khi kum ya ki ai ru bala shu thau khnang ba kita ki ai ru ki bam shim pen khi kinyo sa kan ni ka kdo ba kan ni ka perthai sngi kan ni ka jinglong jo ka perthai jong ka ni ka universe jong ka how ublay unsa penkhi akawai ka sngi but unsa thau ya ka beneng ka bathamai ya ka perthai ka bathamai ba ki banamla un penkhi ya ki bala ban penkhi khnang ba kita ki bamla ban penkhi kinne bar kai ka banne ka jingit ka jingkerman kai ka banne ka jingit ka jong ublay kai ka banne ka jingem ka bam jukut
Wat ki start science tu ki haba kum kani ka por pen million ban long ki ba it. Uway na conspiracy theorist day Kristan uang fear is the absence of love. Ka jing syap tiang ka day namar ka jing bom don ka jing it. Kat nutam la daw niu bom ngai blay ula ban ong kumta. Kat nutam mangi ngide ban don ka jing it ka ban ne syadu bom jukut. Haba ublay pen ki ek baro. Ka jing singan jung i kam ka sarkar ba ki ek bor juga pertai kam la ban ai ka jing singan yang ka long limited. Nangin pai sya ublay uba ka beneng baki beneng jiki beneng kim lak ban kentop ya uday uta ubalak ban kentop ubalak ban kedup yangi ubalak ban yarap yangi ha ba kum kani ka por jong ke Jingtynjuh to ai ba kini ka jing selok ka ba khendian na ke jing shisha na ka tien ke jong ublay kan ai bor yangi ki long kemi ba ki Kynthei bangin yang scam ha ka ba kum kani ka por jong ke Jingtynjuh ublay na kam ta ka buram ke jong amen te ha ka por ngi la poi sya ka ba why no jangan negi jing mani jing sakri ki jing ublay badangai ba ublay la kerkhui phi baro ki perlok ki ba la snap ki ba la yo i ne ke program mat khamtam ki ba la yo an pediang ki khobon ak tim jong ublay to ublay kerkhui ra jong sakri jong i rukum jo ikong bala sek wajri dang yo ka met ka ba koi ka ba khia en kerkhui ka long ying long sam jong i mat kerpang ublay nang kerkhui i bidang la ka ban sam ka khobon ak tim jong ublay na ka por se ka por Jing it, mamayan jong ublay, marway gamla champagne. Kijing kerku ulate, ikam pela ulale, agajing em jonga, malakasi. Na ukashay jing ai, akana sin jonga.
Barka bawai no tada ai bagi jing ba ka jong meu blai bu pa. Jing ai ke badap biang ke badap kerhai ke jong utrai nang pen im jing Jesus Christ. Lembar ke jing so slong men sim ba khoi to ai ne lai belong weu blai. Ken ker khu ya barok ki khun ke jome. Ki barayau ban mani meling bang ne ke program. Ba sha skor ke tin jong me bar kum juru. Na ka mata ke bangai ki bala sius pa ke jong me. Hakani ke ri be kleng saudong ke bertai. Na de menta si bom jukut ru. Amen.